Meghalaya State Pollution Control Board MSPCB kaladan kuna silak RPO Jartangka persya ya ke MS Star Cement Limited Lumsnong ha East Nyantia Hill District halor ka jingpen ken ya ka Water and Air Prevention and Control of Pollution Act kat khandai spa new phusau bat kat khandai spa prapeway kani ka kharkhana penmi deubilat kalayo poru han news ni ban jubab ya ka shukos halor ka ei kadau ba omdei ban pensitom persya ya ka halor ka jingpen ken ya ka consent to operate mentah habapet ya kitei kibala kedeu haneng ka Meghalaya State Pollution Control Board katkum kabor kabala penkum langba ka section lai piu lai a jong ka water prevention and control of pollution Act kat khandai spa new phusau bat section lai piu a jong ka air prevent and control of pollution Act kat khandai spa prapiway kumta lapan jeri ya ke environmental compensation kaba silak RPO Jartangka persya ya ke Star Cement Limited ya kabalakin kat kumker kum trekam bala thau da ke Central Pollution Control Board na kabanta ke assessing environmental compensation ya kabala pentrekam da ke Meghalaya State Pollution Control Board ong member secretary ka MPSCB o Dr. GH Chermang ha ka siti kabala pha sya ke Star Cement ha ka khat khandai trik unok pra ya ke environmental compensation daiban siu hapo ke khatsan sngi nadu ka sngi balayo priang ya ke jingpta ha ka dur jong ka demand draft lane ka ben garchek kabala ban sei da member secretary jong ka Meghalaya State Pollution Control Board Shillong lada jam ba ka unit kamla ban pendep ya ka tai ka jingpta bala kedeu haneng ka Meghalaya State Pollution Control Board kan hab ban sim ya ki senjam ban sedang ya ka jingtok kit persya ya ka unit katkum ka jing sneu dei hapo jong ka an bat kirul ulong ka jing pen saja ya ka tai ka kharkhana penmi deubilat ka dei hadin ka jing opriang ya ka jing ujor ya ka jing pen khen ya ki kendon jong ka consent to operate bat ka jing pen laj ya kil air jaklia jong ka unit nadu ka khan handru terik uno pra la shemru ba ka online continuous emission monitoring system kamshem la trekam ni kalong offline ka board kalong ba ka Star Cement Limited kalapan khen khnang ya ka section RPW jong ka air prevention and control of pollution Act kat khandai spa prapiway bat ka section RPUsan bat RPun riu jong ka water prevention and control pollution Act kat khandai spa ni phusau bat ya ki kendon jong ka consent to operate na ka board kala kreuru ya ka hukum jong ka National Green Tribunal Principal Bench kabalapta ya ka Central Pollution Control Board ka CPCB kala ban pensitom halor ka jing pulom lada kadon persya ya kito ki badon ka jingkit kli banbu ya ka jingpenya ya ki STP CETP ban ETP ka CPCB kala ru ban kmi benia bat ban sim ya ka bailusan halor ka jingpun julor ya ka mariang bat ya ka tai pisa la banbu ha ka wei ka akau bat ban pendon kam na ka banta ban le ya ki kam ban yada ya ka mariang dai ban pen kre ya ki mat trai kam da ka CPCB hapo jong kelai benai ka NGT ha ka hukum bal penmi ha ka spil terik unai tung arajar khat khandai kalong ru ka CPCB kan bu kedan ya ki kharkhana katkum ka jing jabo joka jongki bat ki SPCB bat ka CPCB kala ban sim ya ki no ki sinjan kentup ban yo biang ya ka baluksan lalor ka jing penjot ya ka mariang halor kanong rim jong ka polluter pi bat ru ban sim ya ki lat jing yada katkum kanong rim jong ka jing yada nalor kani ka MSPCB kala airu ya ka shukos notice ya kharkhana pemi deu dilat halor ka jing pen ya ki kendon jong ka consent to operate lapan tip dah ka notice sya kani ka office ha ka khat khandai terik uno pra arajar atau saw ba ka Star Cement Limited kala pen ken ya ki kendon jong consent to operate bat ki jing pemi ya kala air jaklia ba na ka unit nadu ka khat handru terik uno pra bat ka benrap ha ba ka Star Cement Limited kala pen ken khang ya ka section RPW jong ka air prevention and control of pollution Act kat khandai spa RPW bat section RPUsan bat RPun riu jong ka water prevention and control of pollution Act kat khandai spa ni phusau bat ye ki kendon jong ka consent to operate jong ka board